kumba phi tip na ka liang jong ngi la dang shen ngi la leit hiar shapoh Ichamati, sha Majai. Ban lap da lade, shi ban sakhi da lade kumno ka long ka man kane ka rukom ïakhaïi ki bar jylla hangtei. Kiba bun ngi lap lehse ki dei kiba ym biang ïa ki kot ki sla hapoh Majai. Te ngi ïoh khubor ruh tang ma shen dep leit ma ngi tang hadien katto katne sngi ki la sdang biang ban pyrshang ban khaïi. Te ngi la ai, ngi la issue da ka closure notice ïa ki. Te shen ngin phah biang ban peit. Bad na ka liang jong ngi ngi ai da ka jingthoh kaba tyngeh ïa ki syiem ki nongsynshar ba kim dei ban shong kli kti na ka liang jong ki ruh. Kata kaba nyngkong mo hapoh Majai, kaba ar pat hapoh Ichamati, kumba phi tip ka don tu ka jingjia kaba la khlad noh u samla Lurshai Hynñiewta, uwei na ki dkhot jong ka Khasi Students Union ha ka por ba ki leit pynlong meeting hangtei hapoh Ichamati. Te ngi ïoh khubor ba ki don ki kynhun kiba ngim lah ban tip ki dei ki briew kiba naei. Hynrei kumba lah ban sngewthuh pat kiba bun hi ki dei beit ki dei ki briew ba shu wan shong buhai shnong hangtei. Ki la sdang mynta ïa ka ban seng ïew ha kawei pat ka jaka. Te ïa kane nga la dep khot ïa ki nongïalam napoh Ichamati, napoh ka ilaka Mawlong bad kiwei kiwei kiba don shatu shajan ban ïa ai ka jingïatreilang bad ngi. Bad shen ngan ym pyntip seh lano, hynrei shen ngin leit da lade ban khang ïa kane ka ïew. Te kane ruh ka dei kawei kaba ngim sngewtynnat namar ba ki ïaid mon ki ïaid lait na kano kano ka kyndon aiñ jong ka KHADC. Te ngi don ïa ka Forest Act ha ka jingshisha, dei lada ki kwah ban seng ïew ruh ka dei ban wan lyngba ka shnong ka hima bad poi sha ngi. Te hynrei kumba long haduh mynta ki khlem wan pyntip sha ka shnong ne sha ka hima ba kin pan ïa ka permission ban seng ïew. Te kane ka la dei lypa ka ïew kaba long be-aiñ. Te kaba ngin buh sdang ïa ka sngi ba ngi ngin leit pynpra, ngin leit khang noh ïa kane ka ïew be-aiñ jong kine ki bar jylla. Teng teng ïoh buh sa kawei mo. Ngi ong bar jylla hynrei da ngi la lap ïoh lehse kim dei ruh bar jylla, ki dei ki bar ri. Mo, kata kaba kham ma, shi ki dei ki Bangladeshi kiba ïoh rung tuh shane sha ri India. Teng teng ki leh ki kam sniew kiba pher pher hangtei hapoh khappud. Te kaba suk bha ïa ki ban lait phet namar ba ka border ka hajan ki la ïoh phet. Te na ka liang jong ngi ta ka daw ngi phikir bha bad ngi long concern namar ki nongshong shnong ki para doh para snam jong ngi shatei shapoh border ba kin ym don kano kano ka jingjia kaba sngewsih nangne shakhmat. Te kata ngin hap ban pyrkhing na ka liang jong ngi.